Leza beton yang pibaro, commission story minta ka setiap kadai syapang, kajing ruai ban ruai. Lapan gendet tia syitang liat ya kawe ke 7 day Adventist, kabadan sanmut kikun gentai, da kajing yam sangsot iwe ikelung. Kalasya skor ya kai jing yam bat jing sngam jar bat jing yam biang jong ita ikelung. Kata jing yam kala kata jor yang mengisiam jongka, bat kala pa yang nurse ha hospital pan peni ha ka ya ita ikelung. Kanos kala peni ya i rengkat bat kabayatu ba ikerteng i Daniel. Bat ba i lasya i eno ha ka keme jong i. Hadian kejingya keren arsni kata beriu bat ulok jongka kilasyem ken kun ya i Daniel. Dakum ta kiladon ya iwe ikun shenrang hapedang sanmut kikun gentai. Om Slam hadian kata kilayo jingtip ba i Daniel idon ya ihmen uba kerteng u Victor ubaladap sang snem. Hakaju kapor ubadon ya kajing shitom cerebral palsy nado balakha ya u usitam ru naka jing kering nalor kata kakebe kala eno ya u nado ba kalakha ya u kajing pang cerebral palsy kaja haba kaja biang ikelung kamsan pura bat kata kepentelot yaki sa jong barok kawe kamet kata pat kapen anna ya kamet rengkat badia kiti hikejat. Kata kajing shitom kala banlong kabaduna ne kabajor bahai. Ki doktor ki ken ba u Victor udon ya kajing shitom bajing anna kabajor tam. Wala kata kini ki anut silok kilari ken kun ya u. Bat day hayeng jongki ba u Victor ulatip mengkong syapang ublay bat banang ule ya ka Bible ulat ru syai jing ya seng bat kalong yen man kasni sabatan kat ba kisnem kinang yat ulanang san rangba henrei udan sya ya kanan nakata hadaw haba ula pendek ule kelas 8 yo la shu ban beten rajing pule da rajing dan kaan hari Belarus bat kibalong invalid group 1 kim dai ban pule palat ya ka kelas 8 yo ru ban trei ya ki kam kibahap penmi bahaya kabor met ne penen kam bahaya ka jingmut jing perkat doktor ula a jimbot ba unshim jing hikai kumno ban maramot juti ne ban de so bat jur da ka jing bomkwa ban le ya kita kikam u Victor ula duai hau belai ban yarap ya u ken yat por hadir u belai ula le ya ki ai pompoi perkat kendet ki doktor kilarai ba u Victor umdai shu u invalid group 1 tang kata kilarai ba umdai shu u ba anna namar kilayo i ba ulasan narang ba ha ka jing jrong ba jing klan ba kiring shu kala dai shisha ka jing ja ba phelan pa ula ai jing bot ba u Victor un pen bet ha jing pule ya kabarwai bat kaput katem namar baula ban yo i ba u Victor usnau tenat ban ruai bat ruai jing ruai kerpang ru haye mane bonse da ka jing kemen ula yo ban pule ha ka music school tang ha ki khengat por tang ba u yo ruai ha ka ta ka school henrei ula nang kumno ban tho jing ruai bat bantem ya ka piano Slam hadin ru ulayo penlong
ya ka concert ha ka balapan dan kam tang ya ki jing ruai bat ki sur tem bala tho ma u menta u Victor tep ka ai ka banja hadin ba ulapas na ka music school Henry kuslai namar utep ba ublay udan jing temu na ka benta jong u na bang atep ya ka jing mut ki ba nga perkhat chaphang jong phi utrai ki jing mut ki jing suk ken ti jong jing snew ban ai ka jing kan men ya phi ha ka por bakut jong phi tak ni ki jing kulim share story jing ta step